Iroi tra ngai ku ble pi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong jisu te la don ki ba fu ni nga ki ong ble phim judwai ha ba pi ai ga jingkren bat la don ru i bo ong yang wat ju pen slam ha ba pi ai jingkren na mala da jrong palat ngim la bangin sngap lut i ka jing hikai ki ba pi hikai te la don bo ong nga sa ai ki jing hikai ki ba kham lengkot te nakabanta ka jing hikai te kan don ka por ka ba ngahap an kren lengkot bat ka don ka por ka ba ngahap an kren jrong ye ka jing hikai hi ngamla ban pen lengkot la ne ngamla bangan penjrong habaro ki benta teng-tengan ai ka ba lengkot bat teng-tengan ai ru ka ba jrong te henrei ye ka jing duai pat ke e ka ba ngajule nadu bangala sedang hi bangan ai ka jing hikai leng ba ka YouTube channel shua bangan ai ka jing hikai kna ba ka namta e ka por ngaju duai shua bat ondala kut ru ngajuduai bat man la ka singiru ngaduai na ka benta jong pi baro ki baju pet ya kani ka jing hikai ka ba ngaju ai ngashim khia ban duai na ka benta ka jong pi kampat biang tang ba ngaduai ha ka por ka ba shua bangan hikai la ne ondang la pen kut ringa yai duai na ka we ka por sha we ka por wat haba pi klem pa e ki prayer request ru bangan duai na ka benta ka jong pi han ringa shim khia bangan duai na ka benta ka jong pi te na ka benta ki badon kami ki jing duai ki pakar pang un number phone ngala dep ai ha to ko we ga video te phila ban shim nang to phila ban phone changa la fi don kam kanu ka jing pen shai la ne fi don kam ki jing duai bala da fi sngot ho ba fi yo jing kur khu leng ba ka ni ka jing hikai ka banga ju hikai na ko we ka por she ko we ka por te phila ban share she ki parlo ki jong pi na ma kini omma de jing kur khu te ni a pai bet chakak tien ka jong blai te ma ta sing la wan ra ka jing hikai ka ba kam de yengi bangin that e ka long ring yeng jong no namar ba ha ka men sim ka jongi ki breu ka don ka men sim ka jong blai la dangi that e ka long ring yeng jong no ka mot ni that yo blai namar kata wat ayengi bangin long ki bakum kita te ni pet ayu ka Bible ka ong ni pet Genesis kal nong ka ba khandai ka record ka ba arpho hadu ka ba arpho nyo ayu ka Bible ka ong hadin kata unowa ula sedang ban long unong rep bat ula thongi ka bris owan ula di ru na ka om so owan bat ula buat bat ula sha leng khut ha pedeng ka yeng jan jo u teu ham ukpa jo kanan ula yo i ga jing leng khut ukpa jo u bat ula le ya tho haki baro arngot ki hemman jong u shaba teu shem baru japhet kilaya shim ya ka jan ko bat kilaya bo ya ka halor ki terpeng jong ki bat baro arngot bat kilaya yan hadin bat kilaya tap ya ka jinglung khoi ukpa jong ki bat ya ki khmat jong ki la pen phai da dien ken ba kin om yo i ya ka jinglung khoi ukpa jong ki bat unowa ula ken det no na ka ba bu a jong u bat ula tep ya ka e ka ba khon khat du jong u ula le ya u te ula ong long balat tem yo kanan on long rau jong ki mrau ha ki hemmen jong u bat ulo ong to long bala kor puyu shem da utrai o bo blei jong a bat u kanan on long u shakri jong u blei on pen krau yu japhet bat on chong sa ha ki yeng jan u shem bat u kanan on long u shakri jong u pi hang ne haba unowa ula bu an ha ga jinglong priu ula le ya ka bakla ula di ya kataka so wan hadu ba unda buan te ula sha lung khut baro shimien bat uni khon jong upat uni ham khon khadu jong upa uni ham ula yo i kataka jinglung khoi bat ula le komno ula le bania tho ya kini ki hemman ki jong u baro angon bat ka e ka bakini ki hemman ki jong u ki la le la ya tho ba ki la phai da di ne ka khmat ka jong ki bat ki la tap ya u da ka jan ba kinom yo i ka ka jinglung khoi ukpa jong u ha ka jing shisha ya ka ne ka balale da kini ki arngot la da uni u ham ukpa jong kanan la da ula le e ka ne kini ki hemmen jong u kin om yo i ya kata hanrai ma u pat haba u yo i ha ka jaka bu on pentap ya ka jingle ran ukpa jong hanrai ula let pen ban ban ya tho ya ki shaba
Henry ka basnu tenat pat ikini ki arngut wat haba kilat tip ya kata Henry kim shem la pet bat kim shem la yo I ya kata ka ba uni uham u balong u para khado jong u ulale Henry onda haba unowa ula kendet ula tim ya u bat om shem la tim ya u hangni ngi I bala tim yo khon khado jong u kamut namar kapap ka jong u lahiar ka jing tim sha u khon jong u Ukanan ka Bible kayo to hangni utim kabut utim sendan om tanya Henry latim wat ya kapateng benriu jong hamru namar balai namar ba ulathat ya kalong renyeng jong ukpa baladaya pai syaga jinglong jing em jong nga jong pi ya ka ne ka wei ngala ju yo I bha bat ya ka ne ka wei ngi don kam bangin kiar ba ka ne ka jing hikai kalong ka don kam hadu kata lada pi yo I ka jing le ran jong no Lada kile kanu kapop. Lada pi yo I. Wat aye pi ba pin let na kaway kalong yeng siya kaway kalong yeng. Banyat ho ya kata ka eke baja ha ka yeng ka jonki. Wat jukwa bantat kana ya ka eke ba kile. Lada pila long kinong hikai. Kiba pila la ban hikai. Let banyat slok bat ki. Ba wanam pet wanam yo I ka jinglung kwet ka jongki kumba kini armut kilale usyam bat ujapet kilale kumno kila ka no ya ka khmat ka jongki kila bo shadien kila tak ya ka jingle ran ka jongki ai manga bat mapi habang yo I ki nong pop bapli ki bala le ka pop ka bai dli sak tak no kat noru wat ai yangi bangin let bantat khana shakibreu Lada uni uham shablet baniat ho iki himan ki jong kini kin tip ya kata Henry ula let baniat ho la shisha kini armut kila let ya kabadai kim shemla pet Henry kila tip ya ka pa ula let Henry long balakur khu shisha lada pi doni kani ka jinglong jong uni usyam bat ujapet haba yo I ka jingle ran jono kitab ki penkup jan Kim kwa bakin that kana baki way pat kin tip. Henry ki ba bon hi ngala jiyo I ba tang iwe itip. Henry tang shipang ka kana kala poy shadu shano. Tika ta ka long ka eke ba snowsi ba ka long ka babakla. Lada ja ka eke jingja ka ba snowsi ha yeng hasam jong pi ka no ka jing le ran ka ba ja ka yeng ka sem ka jong ngi Nyele kat bala bandarap jot ya kata baki breu kin tip ya kata ka bala ja ha ka yeng ka sem ka jong pi la ne ka jong ni te ba lepat ha bangi yo I ka jingle ran jong ki wengi kwa bantat kana namar katangin kiar na kane lada pilong kita ki breu ki basno tenat bantat kana ka long renyeng jong ki we ngakwa baniat ho ya pi ka jing tim ka ap ya pi kumbau nowa ulat tim ya ka patang benriu ka jong uham kumta kan wan ru ka jing tem ha ka jing em ka jong nga ka jong pi teng ila long kristan pali ki kristan ki babon kim yo mat e ka jing kerku namar ba kim tip bhai ka lanti ban ya ha ba ki yo I ya ka jing jot jong ki we ki sno tanat ba ban let pen por khana ba don le ki breu ki ban nang pen he ru ka jing le jong ki ka dang dai tang khan dia re ki la nang pen he Namar kata kalong ke eke babakla. Kani ka jing hikai ngakwa bakan rung ha jingmut ki jing perkat ki jompi ha donor ka jompi balada pi shem nang nesha khmat ya kan no ru ka pop ka baki breu ki le lada pi lala ban hikai ya ki let ban ya slok bat ki pet da ka khmat ka bakin jaman sem wat nam yo I ka jing le ran ka jongki Henry let ban ya slok ban hikai ya ki bat wat jumlien man that khanai ka long yeng ka jongki we Namar lada pithat khanai ka long yang ka jong ki we lada kan jale ha ka jing em ka jong pi ha ka yeng ka sem ka jong pi ha ka patang ben riu ka jong pi kan long kham arsya e kata ngi dang hap kha ngi dang hapun ngi hapan don ki khon ki kti ngi don ki khon ki kti kam de ngi bangin pet than ni ki we yo ba ka wan hapan ban ha ka long yeng ka long sem ka jong ngi namar kata ai bangin long kita ki briu ki bandom pet ya ka jingduna jong ki we bat ki bandom that khanai ka jingduna jong ki we lada phim pat la pat ban hi kai duai ha ka bari na ka banta ka jong ki Henry wat julet that khana
namar lada piyo ikat ukpaya la ujong ukon udang la bantim pi tharai lada pi let ban krans new yaki brio pi tharai kata ka jing tem kan nong wan ha ka jing em ka jong pi te lada pi kwa ba pin long ka brio la ne u brio u badak da ki jing ker khu ki jong uble sngo bha what do let ban ya thu khana shanu shanu teng teng ki padlok ki ba pile ye palat pi ong wat nam ya thu yeno hanre itoru yong wat nam ya thu yeno kamot katuka khana ka poi na ka wei ka long yeng sha ka wei ka long yeng na iwe ibreu sha iwe ibreu hanre ke ai ka ba phi don kam ban le ya thu show play ba ki tu ki breu kin yo ya ka jing kala ka ba mon kata kan ka dika ba play usyam sngo bha hado kata kam bhai begin le that khana ya ka long yeng ko jong ki wei hanre ai ba phin ya thu jar jar ha khmat jong uplay lada phi la ban hikai ya ki hanre what jumlien man that khanai ka long rieng ka jong ki we na malada phi that ka long rieng ka jong ki we ha ka we ka si kan sawan ja ha ye ka jong phi bat ngangat phin ngau si lada ka ja ha ka yeng ka jong phi te kum ba phi buram ya ka yeng la jong kum ba phi da phi ker phi sumar phi darab jot ka yeng ka jong phi ai ba phin daru ya ka we pat ka long yeng ya ki we pat ki breu duwai na ka benta ka jong ki wat nom klat ya kane ka wei bangi baro ngi long ki khon ki jong uble bat baro ngi long shipara ha ka kerteng ka jong u ba wat nom klat ya kane ka wei ba ha ka hapo ka men sim wei po wei ubreu don ka men sim jong uble namar kata wat jule ya kane ka ba phin pin ngau si yo ble da ka ba phin that khanai ka long ring jong ki wei lada phinang ban buram ya ka long ring jong ki wei kumba ka jingker khu ka wan yo ham ma yo japhat kan wan ha ka jing em ka jong phiru ha to phim sngo tanan phin em ha ka ni ka prothe phin dap de ka jing kmen phin dap de ka jing sngo ba phin dap de ka jingker khu ka jong ble te lada phi kwa e ka jingker khu le e ka ne te mata ka si ora khndia ini jing kai bat na ka wei ka por she ka wei ka por ne le ban wan ra ki jing kai ki ba phin sngo tho ba phin le bat ngara kwa e phi ba phin pen tre ka me ka ne te na ka benta ka buram ka jong ble to ble un kur khu ye phi ye ro itrai